Kajing sengo kia halor kajing no siliang jong reservation policy kabari kamat kabaki pajba khamtam ki kimi ki pa nakari khasi jaintia kiju yekren na kapor kabaki ju yam pangnot ru haki babon ki khem haba perkhat yala ki khon ki kiti bat kalawai jong ki kala sawai e hne kasngi na kajing wan chakmat jong ki kimi ki pa bankren bat pensngau ling ba kalat pathai yakasur jong ki kini ki kimi ki pa ringkat katu kadingot ki samla ki lapen sngowi ka surjong ki kade ka sngi ba ka seng san partai Voice of People's Party kata khat artarik ujumang kala pelong ke jingyelang ban dawan ka sarkar MDA2 ban pensenge ya ka thungkam thungjam katba umpat penbet ya ka reservation policy haga jaka penyang kali kabadan ha additional secretariat habangawan sakane ka jingyelang ka ba menta ka sngi te ngadon ka jing sngokia ka mansiem ka jonga habang apai sakane ka reservation policy kabalan kabang sngo bakala no siliang sa papalat ban nga perkhat na kabenta kalawe ki pateng kumno kin ki khon ki kti jongi ki balasai kin kumno kin long namar ladangi kum ki long tumi ki long kpa ki ba hakane ka jok ka bamenta ngim simkhia hakabede bakane ka reservation policy kamut kandei kanlong kata ka jingtim kanlong ka jingtim na kabenta ka kalawe ki pateng kalawe ki pateng kin saong yangi baki kime ki kpa jongi ki kpa temen jongi kim sim la simkhia ki la shet syukur yangi kata ka ba nga sngo thu ba ladangi ngim simkhia hakane ka jok ka bamenta kamut kamdan lat shu ya ki khon ki kti jongi la shay la sisngi te kata ka de ka ba nga sngokhia ha ka mansim ka jonga ban nga da khmi lenti ru habang awan sakane ka jingalang nga da khmi lenti ba ki khon samla kin bon maha ki ban karshan ya kane ka reservation policy na markat ka de na ka benta ka jongki te nganget ba wat hakane ka sngi ngem da yu i than ya ki khna samlan re nganget banang ni sakhmat ki khon samla ki jongi kin ngau tho ba ublai run ai ka jing shai jing start jing champang ya ki ba kin ngau tho ba maki ru ki dei ban ai ka jing karshan ka ba khlan ya kane ka voice of the people party khnang ba kala shai kala wei jong ki khon ki ti ki jongi bat ka jongki ru kin yo ya kata ka kala wei ka ba pernai nrei khlam ka jing ya karshan lang jong ki pajba bat ki samla khamtam ka lawei ka jong ki khon ki ti jongi kan long ka badum mangi yang ni dan tang sawut kinong mi khmat belawan jika election ni ladap jet ta kinong mi khmat khamtam na ni na ri khasi jantia ka e bat ka kerwo ka jong pi skini kinong mi khmat ki bedai na kani dari khasi jantia ka jong ba kum kalong kumi pi kwa ban sngo shiki hoi habang apai shaki nong mi khmat ki jongi ngayu i ba hoi ki don tang sawut ki MLA ki ba la job hakane ka election nrei ngayu i pade ya kata ka jinglong scam ka jongki ka ba ki la yeng ha ka nongrim ka ba scam ka kumba ki la penpau ha ka por baki canvas election ban ngayu i ru ha ka session assembly session baki kida kum ka e ka baki la penpau ha ka por baki canvas election bat kida le hiru kakam jengki kita penpa hiru ya kakam ka jengki bat ngasno ba banduai juri ublai ru ba kini ki MLA ki jongi kindan kenya kata ka mensim ka bakhlanya ki kinum kala handai kindan ya kata ka jeng khlanya ka haki bagen nang yang scam halor ka nongrim ka ba maki ki gan kan ha ka parti ka jongki bat ka kane ka jing la jongki ban yang scam ha ka nongrim ka jongki kan long kata ka jing kermen ya kalawei bat baki ki khon samla kin ui ya kata ka jing scam ka jongki bat ba kermen ba kalawei kan nang long kata ka ba nai ken le shibon ba nam ta ka jing kali ki jongpi kum kunong hikai ngadai kawai na kinong hikai ke bala hikai la life nem ta hapo ka St John Bosco Boys Higher Secondary School sora bad habang ipek kendiat sapang ngane ka reservation policy kalawan ra shisha ka jing ta ka ba krau bahai ki khna wat ki khna ki ba hadu menta nadu na school ro ki ong yanga miss ensu mentoy shu kata kalik pulih
umso mentoy syuk kata kaban ya je kamat ke jing kule jingi namar ni ba kata ka jing bahak kam bahak jam jong ke sarkar kamlong ka babet ke barenti siang iso khia shibun bat kum ju ru nga kum kono hikai habang ape ya kalawe jing ki khna teng kami ke jing kele nanga shei kan kalawe jong kini ki khna shei kan poi namar balai kam yalong kum ju umdei ba ang bangi bishni ya kita ki para jangi ma ki para garo ko magi ong no ma kum ki para garo jangi umdei bangi dan kata gajing bishni umdei ke ke bangi long kum mangi kum kono hikai ro ngakwa ban kan pau ya kene sha ka sarkar ngabu ke jingkar patlem jonga kum kono hikai sha sarkar bahkan pej halo jang kene bahkan ya kata ka jing bahakam kabayolong renti kumjo namar hakiwe kiwe ki state jongkari India ngidon ki tribes te balai ro bate balai pat batang hangnya po jela jungi kada don reservation on reservation handai ha gajing shisha nialong kumjo baro ngi ha bagjo hapo ka chiru tribe te balai ke nakalyang ka sarkar sise mangilong kumjo ta ai bakata ka jing bha igi kam gi jamro kanyalong kumjo bat nga shukwa ro kum kanong hikai ka bang i jingai nakabenta kalawai jungi khun samla nga shukwa ban bu ro kum kawai ka jing karpat ba kum nakaliang jong kini ke baduna ko ke hot metro kidai bandon ke benta pamdei tang nak benta jongi ke babiang kakti ke kejat mo tengah syukwa ban bu ngakwa ban penpau nakaliang jonga kum kanong hikai ru ba kandon lang kata kajing sngau nak benta ki wei pat ki bambiang ki benta jong hot met tang kane ba kajing sukhia tigalong ya kapateng ke banwan yang itu la satangkat no lakun rengi wan hang ni bangi sukhia ya ki khun ikti lajong ya kapateng ke bandang wan ba onombu jinge kanya ki namarkat ni to ki babun ki banang ki bastat ki jongi ki khun samla rei penban mentan habang ipet ni I thungkam penban ni kita ki bala pension ki bala kut nakakam kita penban ki yokam rei kat bak ini bedang fresh pede light luxury titang katahi Kai ka kerwo ka jong pi pat na kementa samla abai dei ba kani ka policy na mar i idon kam ya ka jingkershan ka jong pi ngi yang ni ki boy ki long pi samla ki duna kadai katahi long ka bakong santi kadai ki khun samlahi banyami banum ya tengkai ya kapor ka batang ar kenta la kenta namar kum bangi I hang ni mo ngalawang ni khot sa ka jingelang ban pen baha ipat ba kan ni renda pelong tamasa ka sarkar pada si pausa ya kan niru ki haban tiet sa tiket ar hajar lai hajar kim benun rekat bahang ni ki wan ki suyeng dan kam tiket su sengap ya ka ka ba unong ya lam ukrainti bakin sung thu rei kidang kibun laki daw ti kidang tengkai ya ka por la jong kim perkhat ki song pede bawat kam ki khun let interview kam satam yo haba khot kum kini ki jingalang pede menut bantur menut banwan ngakum samlarang ba adok sokhia hadu kata-kata bede kani reservation polisi ngamta ada khat hiladiru karta lakut dengan keren mata ke generation pasawan kalau wei pasawan bi ba ke jingle jo ka sarkar bede kani reservation polisi menta nadu kipo berim adu menta ka klimat kalong kebanu siliang dia ke persya ya kata nomor bang iba upai kasih jantia ularoi hadu kata-kata abang ipek pat habai dei bakane ke jing piakam iba kanu siliang ikum usam larang ba masuban ong ya ke sarkar bahkan pek ya kani ka jing piakam ke jing bati ya kikam kani banlong markat ju kani kani ban pek syakata sakita ki jai benriu ki bala khamroi lagi pe nuksa mo tahakan ka SSLC exam kalau ke science ni commerce ngi ki khasi ki jongi ki wan shakmat ngimyo I kita ki garu ki wan akhmat tingi iba ki khasi ki wan akhmat deha kam yo haka lan bayo kampat ngi ki khasi ki dan hapo de ngasukhia ke halor kari jo kani ka benta nomor ba kajing start jongi khasi galakio deha kampat kalau chapo tingani ka peni ba ke sarkar kanu silang plat habai dei kani ka jing piakam dah gini ki pra ada iba ke jing mi ki kam ke jing yo ki pus ki nuru iba khambun di garu khamduna ukhasi teke ke jing temu juga ni ngamtep tamba akan dikapur ko mentang ngaso hamil kren sabe ngaso ban krishan ni ka voice the people party namare ke jing wanra kan ban yaki banyak sa mata ka
reservation polisi kenang ba wan ra ke ke banlong Maria rengkat katahi Ini ka kerwo ka jong pi ki para samlapan. ka kerwo jonga ju para samla kalong abang yu ke begini ba kadi ka parti ka khot banlong ke begini ki jalang ani ban aji kersan ba dei bakan ka ban yaki persya ba dei bakan ka reservation polisi ngakentu ye ki para samla ban mi syakmat klem jing tieng klem jing ri lada kumanga ngalakut ka i sebang ngamiokam leader perkhat mata ki para ki jonga ki persa ki jonga badia ki para samla ban hakasnong ka thau ke banga kasong asa ba hakajala ki perkoi ngakentu ki para samla ban ki kersan met ban mansia katahi pi ka jingwan jungi hni kalong ka jingwan jungi hni kalong ban kersan ya ki jingdawa jongka BBP ha ka baide baka reservation policy bat kan ka roster system pi ka jing sungkhya ka jingi kalong ba kan ni ka reservation policy kalakta bhai ka jaj benriu jingi kalong ba ha ka baide baka jinglang jing start ki khasi jungi kala khamkiu ti ki la bon ki khna ki bala nang la start ki bala ban yo ban puli sabar kim yo shu tang na ka daw ba nilai abun para mengi kat ba kadi ke reservation kepada nakali ko karu pan kidang bun ki ba khamduna ka jinang jing start kala shu isep ai ka ya ki ba patlong qualified ba kindet ban puli haki lain ba fair kila yo tang na baka tang na ka daw ba kadar kendika reservation policy ka ba 100% tikani kalong ka jingdu nang yingi ba ki khna kasi jungi ki bala long qualified ban sabar kim yo tang na ka daw ba katuka baha jungi ka dan tang 100% naka 60% de ka jingwan jungi hang ni kum ki kemi ki ba kalong ban pensngo syaka sarkar bangiladan kam ban penkelai ya ka reservation policy bat ba kadi ban long kum ju kawai ka jela wala ni dan ar ka je mri handi kede dan ka competition hapreng jong kajat beri garu kajat beri khasi kita ki belalong qualify lagi di ki khasi nagi garu kide ban yo ban mi chakmat banaj puli sekilan ba pher bat bala dangi yo sisai ki kena ki banang bastat ka jila jungi do ka ki yo ya ki quality mah equality ke bala ban pet ya ka bha kamiat nak kamta ka jing biak ka pasti Kay ka kerwo ka jong pi na kamenta kiwe pat kikme pa kamtam ya kikpa awai de bakani kaman. pi ka message ka bangan ash kimi pa kalong ba pide ban mi sakmat banwan ai ka jing kersan ya ka di pai ba bro ani ka jing dawa jong ka Kiwan sini ke jelang semakin wana balong kino kersan nomor ba dalam jaga parti ladang isu dawa kum kita kiseng halang dan kum kipat ba Hamdan kita ngilam ki babiang hamdan kita ngilam ki badai kita ki kinong thawa ki banyak ki nak ta jungi so kalong lana endai lagi mingi ladang ki kipat ba nyon berkesan yakini ki sangut ki MLA ki ba bat kumjur ya ka seng BBP kalong bakan pen face score ka ya sarkar ba ki pai ba jang jaj benriu kasi kila dan kam sisa ya ka reservation policy Nyate long asufu ngasoyahab ya kai kani ba arden kani BPP ba perkhat na banta jongi li ladab lakut mo na banta ki kun ki siu ki jongi namar ba kani ka kebeladab parokot pasorkar kalasu kelalong kalasu yangi ki kasih benar jolong kamdani sote dan perkat tu ya kai nak jingyo kam nak jingi mujudan aduh bagi pun kecil di jongi la sekolah long di la sekolah long la kala riu auria kan dan bagi dan ya kam kejam ubalanang lasta di apply kam jiyo nyaki pun bilanang lasta di apply kam tang kampian rumio hi degi nakata kan iso ya habi badan bai penkuno bain bin penkiu bang yang beladam penkiu bang yang ini dikun siu jongi ki bamenta pada kan bain la ban long ban yarap kan sementa jongi kan gajak ben rio kasi benar kan Mengyo snowy ka jing sokya ka jong pi kay ka kerwo ka jong pi ka message ka jong pi ka kubor sekini ki kun samla ya kini ki kun samla ro bangi kwa ban ay ki bangan ong ki ba kimdi ban tieng idei hi ban ya fai na menta ka hok jong la jong hindi bakin pang bakim yo kam kin le kulumar no hindi kin bam kin ya cheneng sarum
jing mi madan ngam sukanak dia kani jing mi madan jong ki kun samna jong ni daga jing di madan jong ki ka selong ka 10 mar kai ka senong ka tau kan 10 mar gitu kan 10 mar lo dia baro iki mi ba ka yin ka sem baro ko ni ke aku abangan ong ya ki bikin long be jai jai siap pai jok be ya ka ka jing start bagi layo bat ka sarkar kan kamu kenro yang wanita na Jaintia Hills jing sapya nga to wa gini ga reception policy man bawa no Chiliang ni ha mem yarkat ite jing but pa yung I wa kita gi para garu e karam te nga sinyau khiao to wan ini wa gamju le gi perlok wanita na Jaintia da ya wan gi wa I to open kelathmi noi open kelathmi no ya gini ga reception policy nang wa I le yo bentalangi yo bentalangi hagi kam sarkar kamaman kani wa yo iman I bonsin I kena kundu na Jaintia manduk mesin ni awalai pure lai puti wa memde em ngata mesin I wa wedang yo ti ya kam te karwam te nga dap di mesin wa snyak ya sinyau sepi gi nong senong waro yung Jaintia siapa ya senok tilang ini ga jing dawa yung ga WPP siapa sok tilang nadu ki manbei manpa ki khon kunro wat kam wat jam wa chem jing siapa mi sekmat ham benut ye tekor iski yung pi dawa chwa to mi pi ya gini jing mi sekmat ye gini jing dawa nang wa I le uyo I kita ke bha sevile ha gani ke job reception policy na Jaintia bun ma gi bru wa do not khotmet te na liang yong I kwa iman u ha gani ke reception policy u chna thmi gi to u pensia no gi ye ki tu gi wa do not khotmet ha ge reception policy sevile kerpat o ye ki MLA penyangut na po Jaintia Hills o sia bha kren ne klam ejinge yong I khon ro wa na Jaintia hawa pi mi bhi nemta yang pai ba siapa kelam ini jinge yang I kena kendru wa I kamaman kate lawai lani kamrit yang I kena kendru taman go wa mem de man go lawai wa chngan lani go lawai wa pernai te karo kamte siapa kelam ini jinge yang I kena kendru kenang wa I la yo mesin no I kita gi im gi dia yang I wadang pre stem go wile nang siap sup gi nang em jigemen gu pre kamaman kate la dapai I hagen jinge to wa ni ge roster la ni ge reception policy wa I kena kendro na Jaintia jing yu I mem kam de lai pure wa ge ni skor usar u dong bun yu pep skor ne dawa ki mem de em jingermen gi yo kam ni te kam sarkar te kar wamte kerpat sa sin siapa ai paj ba waro yang Jaintia siapa ai sok tilang wa ge ni ge jing temu ge jing dawa yang I wonto ong pi uyaki do ki kasi ne I Jaintia le siapa uyak sok tilang I lara yaki kasi I Jaintia le to yaki ne bha gani ki jing dawa wonto do dawa do yang ki kasi gani la di kasi yaki ki wonto I ki Jaintia te kor wonte kasi Jaintia to ijo to em kita mesin ya teli nang wa gani ki jing yaki uman go job untuk do yaki do kasi ki Jaintia to yaki gi uman gini jing dawa man job nakasur ki kimi ki kpa lala ban sngo tho ba ki don shisha ye jing kit kli yala ki jong ki khon ki kti kabala plong ki ban kran bitar bat penram ru ya ka sarkar chala ya ka jingle men thi jong ka halor ka ni kamat mentangi dang wan tangi ki kemi henrei sok ki samlah kin sawan kan ni kadang long tangkum kata ka jing lek ai lek bo ya kan ni ka city ka bangi in ai ya kan ni ka jing pensyai hadu kat no kan ni ka sarkar kan lek kan ai na kam ai pensyai no hi bangi kwa ya kata naman ngidap da ka jing len a om tangi ki khon ki jonga baro khot ki khon jong ri ba ka jing ri ki ba syong ki ba sa hang ne baro ngi kwa ya kata ka bangin yai lang kum ba dei ban yai kam dei ban no siliang namala chet do pe ba bat pi dei ban kum ba pe ba ulak penjob ya pi haka syuki ka ba pi syong baro ki MLA ki dei ban ko ngu ya kata lada upai ba ujiat ya pi phemla ai na banta pe ba pi dei ban her ya kata ka syuki bat pi dei ban ino ka ai ka jing dap haka men sem ka jongangan keren ya kata abala khela dong hadong naman ngi hap tip lot
ngigi kami ngi so tho te hayeng ka ke jing duna ya ki khon ke jing don tam baro ka yo sngau ya kani ka tien ka bangi ha kani ka por ke jing alang ka bangi penmi ya kani ke jing alang kamut kani ban sim piano kani ban ajing tip no ka ar fo sa kunta kombai presiden ila pensyai kani ka por bikin aya kata ka jing tip bikin ban le no kami bu tang su lada mi tang ta kamut so ki samla ke jing wan kani ke jing alang ndai ban wan tang na mangi ki kemi ki pa ka jing kit benta ka long ka jing khia ka dei hangi ki kemi ki pa bangi wan hang ni hendrai ki khon kum banga ngadon si pongut ki khon bat nga bat kemi ka pangil adon khat arngut te hendrai lada ka sorkar kam sap tingin wan baro khat arngut bangin ya don lang ha ka jing alang tingin kwa kan bakan long kumta tingin kwa ngi wan hang ni om ban pensiat ya no ngi wan da kata ka jing sngo tho da kata ka ba ngin wan da ka jing jai jai ngi wan ngi da wa ya ka hok ngi kham da wa ya ka bam dei ka hok ngi la ngi so tho bangi da wa ya ka hok la jong Mengakum kata kanong kum kawai na kinong hikai kabay ichnga nam tay kina kani nga kwa banbo ha kinong mi khamat jungi bas ngau bha so bha ban petlem ya kani ka jing e jungi khon samla menta ki khon samla habang apa ya skul habang apa ya poshnong ko tha kila hiam lot na dong hadong kamdei ka jing bakla jungi khon samla menta bon na ki khon samla kila sha banyalam bakla bon na ki ngop ha ki jing bakla jong ni ka perthai nganu bandong kum kanong hikai kum kalong kemir aku juga por kamdei ke jing bakla jong ikon samla kamdei ke jing bakla juki kimdon ni ai te bamne ngape hapo sora jungi pamdan kano kalat yo kami jam na ka bentaki kon samla te kum kawai na kilong kemir kum kawai na kanong hikai kum kanong hikai ke bal hikai aku lais nem ngabo ke jing ka pa chapi ka sorka sobha phai ka khmat jongpi chaki kon samla wanra kilat yo kami jam ki khon samla hendrai kan sapoi kapor baki khon samla jingi kin sapoi wat ha ka jingi umsna pramangi namangim don shu kono kala tunti sheingin phai shino kin le ngakum ka kemir aku juga por ngasngau khia bha ngai ichngai nam ta ki aka te sahi sian ngabu ka jinga pa ska sobha phai lam ki khon samla ngam kwa baki khon samla jom kari jingi jom ka jai bin ri jingi bakan jot ngakwa ban airu kajing khublai ke bakerpang naka benta jong iba arden iba dei ma i shisha iba ya lam lenti menta bat ngakum kalong kami balai ngami menta syakmat ru namar ngai i kata kamen sim jingi ba idan shisha kata kamen sim banyalle naka benta keri ba gajai benreu ban kentiu ki khon samla jingi kabakong santi gini ginong hikmat jongi kibadan hang tei kabakong san gide ki jongi swa namar hang tu gidan kat nungut ngam tip kibabun ki jongi Andrei kidai bakin kelangin makiru, andai bakin ya long lang sakaju kaliang barita. Kibaya le kembangi iba ong ba kemban ong no ban penseniu. Om ban pen baha. Kembala ong menai ba adren. Haba ka sarkar ka i ke jing e kam tre te ban wangi te jing e. Kan pen khas jing e. Tin rei bagi jongi in pe ya ka baladep rumo. Ka sarkar ka baladep. Si pongur kidan ki jongi arngut ki garu ki mlale e ki jongi. Ki hapo ngu kat baong konrap kamut ki dem bat ki mani kata kalong lalong ginong nikmat ki jongi lalong diriu champang bala da pha du pai ba bagi ni banda thau banda wo baha kai bagi banda pek banda pisya baha ya ki khun samla jongi kan kai ki bagi la ban penmi ginu ki kam ki badit ki babyang na manta ki khun ki siu ki jongi bagi laj bagi nyami ki khun jongi sapo surak bagi laj ban kulumar ki laj ban ya di ban ya bam kan sangkata hi